ka apot sepsni ayu kabakum kane. Yanu ken yun keno ban keno ya kiway kamlong kabadai ban keno ya ladi kamlong kabamentoy satya. Henry kum kini ki jingja ki pengen mau yangi baga jing embrio kalong kaba kordor. Oh ke jing em jongi kalong kaba kordor hadu kata imla bantit ya ka pisah bagi jing don jing em kat nu ya ka pisah la thau haka dur jong u ka ngalam jong kata gari haka bala thau ya ka ngayanga badya phi la thau haka dur ga jong blei la thau yo brio haka dur jong u hi haka dur blei kai na thau yo shinrang barkan thai la thau ya ki nrai bon sen ni kum klet ya kata khamtam habang ya lengba ni jing e jong ga jing em ni sha khnyon na baro ki liang na ka mon na ka diang na sha jrong ba na sha ni snow kumba nim don ai shu nim don bore ai shu nim don dor ai shu nrai wat du jingermen da lei ru em baik kan ka pisa kala sha khnyon berkelaran dor jong ka lada on bread ia kan ka pisa haka khndo kanang long hi ka dor ka jong ka hispa tengka wala da on kardam ya ka hapo ke slak jaru kanang yai long hi ka hispa tengka namar kata wat du jingkermen lei ru em jing em jong pi kalong kham kordor man ya baro ka spa bakani ka perthei ka la banai tao bala thau ya pi ula ban pen bek wat ya kan ni jing em jong pi ka balaran long gat ba long shushani abai hau ta bala thau ya pi namalo tip kham bha sha phang jong pi pan ka bor ba jing start no blay na ka jing net ba ka jing it lot kham arta ti ai jong em pan te on sa ai ya pi to wat te pin sa shem to ti te on sa blay ya pi ong Jesus Christ to khmi tho ya ki sim blank ma kim ya bet lam ne kim ya on lam ne kim ya lum ha ki thia Ray ban ukapa jong pi bahab neng besaya ki pite pilong ki bakam kor shibun yaki namar kata wajeng bakam kor ya shibun isimyen wanyau nyok klik jong pi baru la nyau ong utrai Jesus Christ warki kuslai shu na shu shani alot leu dang iet palat ya pi ong happy wat chep tien pi long rengkat bat pi wat ngoma mamang ngonong blei jong pi nang penchat bor ya pi oh yang kershan ya pi da kakti kaman ka hok jonga Isaya saupo ai shipo ko blei shibon papila pek papila snap ya kan ga video pa to blei kur khu ya pi habring jing pi yai leng ba ha ga ne ke jing em tong nya tuai a blade to kar khu kar pang ya ini kong ba ini ba i ba sha score ya ka ne ka video to kar khu ma mai ga jing em ga jong i atrai la ban yai kino ki jing ha ka jing em re atrai ba i ya rap bin phai shame ban pertai ka sur ka jong me a blade to kar khu ma mai i kar khu ya ga long ren yang ga jong i bai shimya garai ko tai ka batmai bai ni yai bat me to ai bor me i ni pan go ra ne ka bor to ai ko trai bi mak ting ka jong me ko ong balada ni pan ya ka do kha menam ai do percent melang ni pan yo kpu menam ai yangi de ki ai ki bolong ki bom te ya ka jing em ka jong i hoi kin go pa bi eng da dwai to nang is ai kar pang bangilaban shani ame ki por baro ni shu ai tilut ame ko mangilong kan rat bi namar tang ma mai hu bala long gat balong ni shani lut ame mangi pan yakini baro ame hi bolong utang no ablang berat ujongi bangilong tangilong ablang tangkilang berat ki jong me atrai ki bom tan bore eru ni shani lut ame shimengi ko mangilong
haga kertengga jong Yesus Kristus mi duai. Amen.